ka Green Text Foundation Meghalaya manhakas ngipalay ka apoy tarik no pra kalasdang ya ka project jangka da ka bapen khu ik jabo jaban hakawa nang ba hakate ka ngilay tre langro da kala tanrai cooperative society West Khasi Hills bat katto ka ni kinong yalam jangka seng samlash nong new nong stoin ya ka jingta mi ki jabo lastang na kacaka pagila de ba penlang da kabala pen up da kaca babaro ki jabo kum ki pillar ki plastik ki chanchot bat ki we ki bawan ki da ka ki la sakut hakati kaca bala de pen up lepa nadu kita yau bala de haswa ban stang ya ka jingta mi ki ti jabo la penlong ya ka jing pen shay pa hakaba uba h banong lang president ka Green Text Foundation Meghalaya ula ai ka jing pen shay kakan thup ru ikipai pa nong shong shnong bat kinong le nong wan pakin ai ka jing trai lang da ka basang ya no chi sandan ya ka jing prat pathai ya ki jabo jaban hapo kawa Kajing sedang jongi mentah hang ni ban pun khoj ya kani kanong kawan non ba le se kan kamlong kemai pun dia namar kumba PUE hang ni pendon kam daki kini ki price trap ni trap supaya ka wis ka bawan tuit nang te ki jabok ki jaban bat ndak lalang nang ni ngin sulif bet nang ni ka tingin dispose haja ka bade dispose te ngan ong ay pi ka wei ba kani ka tang kajing sedang bat karukom bang sedang ban pun khoj ya kani kawa nun ba menta kalong ba kam dei tang bang ni hiar hang ni hawa ngin hiaru haman ki thluyeng ngin hiar bat hakini ki thluyeng ngin pun poi ya ki jing tho kini ki jing tho ni pan ka jing kersang namar da ka baburam ngim dei ban senguram ka jing jabo jong kawa nun ba ki ba contribute ya ka wes menta kini kong ki dei kini ki ba syong hakis has stress jong kawa nun ba yang kata ada ka baburam ngim dei ban senguram le se pila bandon se kinong lait nongwan te menta lada upaj ba ubasyong hang ni hawa non ba hang ni hasor nong stoy sange no ban berat jabo kan nom mentoy gen kene program kujungi ngin pun khoj menta ngin wan hadin sibnai kan dap ya te halor jong kata ka ek bangi ngila le kolong bangi la pha ka jing tho su dc ngila pha jing tho su phc ngila pha jing tho su sn ngila pha jing tho sikirang ba snong barok ki bedon menta kene kawa ngila panru ki jingker san na ki parok ki sang samla ba kani ka kam menta kam dei kin ban ko tang hang ni ki namar le se kila don ki bakwan ban ko ki ni kawa kilum ni jebo kasukut no tangap tu kam tam ki wol ngar mende tingi ngim le kumta kumba PUE ngila trap ni ko wes ngin lift nang ni tingin trap yang ni ban ngin penbun ki trapping point hasil entar jong ni kawa ngin penbun ki trapping point balda kau kajabo ni i bakadon kam bangin wanra daki ki kenja mesin ki ban yat na jrong ki ban levi ya ki jabo ngin wanra bat ngila perkaru ban wanra daki boat operators kabamut ki ban syong ling bet nang ne satai ki ban lum ni ki jabo te pi kumbang ong menen kong ba haswa ba ni sedang ya program ni pan gajing kersan na ki pajba ka sornong ston om ba penwan hiar bengi hane ni pan gajing kersan tang nak bab sange ro ban berat unyur na ke tluwing tu sang ngim ong ye piwan hang ne ya kani ka kam ngin sale mangi ngila simti mangi henrai sange no kajing berat nyut na ki long ying loksan longki kani kam dei te ka kam kai lada kelak pi menta ki basajan ngi i kidang don satai kini ki basajan ki don sarum bat kidang don situ satai ti saw tartar la shay na kalawa khra shay bini sajan hi desa ka wail dangam bakla kani ke jeng tujuh kani kawa menta satai hato ka PSI kam tan na satai kata ngam makla ka PSI ru katan di ya kapai ba jong sorno ston kadai na satai seperkat ma pi menta kin treat kin la adu kan ban treat nomor kawa nun ba menta kadon ka jeng pang unong tia hapo ICU kadon ka priority 4 jong kani ka kriteria ka bakila penhap kawa khra ka pre wa khra serpi ha kawon pi tika BOD ka
pH value jongka wa non ba hang ne ngong iti kam dei ka baka kajabo hadu kata nangam bakla ki don ki catchment hadu arpo teli ki ba contribute ka wa non ba barwa non dai hakini ro mi hapan lei